Kajantia National Council, Kalalet Ben Kendo Yo General Secretary ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit, uba wankit poshna, but aitiru da ka dorkhas, hapo ka jingalam uba sambor milingdo, ubadai u President Rangba. Kani ka jingwan Ben Kendo kinang yalam ka GNC Yo General Secretary ka BJP, kadai halor ka jing baki patba kilamat jing nado basha khangti doyong. Habakran bat kilat pathai khubor uba sambor mi uliat ho baka jingekran bat uba wankit poshna ka ai ka jingkerman ya ka seng na ka benta ba ulakular bo unpinpoi shidu Delhi ya kani ka jingekran. Shu ulaong bakimla ban pdiang ya ka jingkran jong UCM ka ba ulakam bakam dan nongrem namar ka jela jongi hi ka dan ya ka paragraph 12AB jong ka 6 schedule. Menta kesengi nak kaliang jongi ka Jaintia National Council wilayah bani kendu badi sekretari jong ka BJP Meghalaya iba wankit pochna. Api ke jing khod ekran ke jong sekretari jong ka BJP yangi kum ka seng kalong hadin bangila submit ya ka memorandum. Aga jingi day bat ka jing ti dewyong hapo ka ne ka jela ka jongi. Kumbalong menta naduk bakhang yo dewyong hau arjar kat kendai ka Supreme Court lakal apalaj ya ka jing tre dewyong hapo ka jela Meghalaya. Henry ka babu jing yangi ka long bangi haban but ya ka MMDR Act. Ta ka MMDR Act hi kam yahap bat ka state ka jongi ka baide bat ka kam ti dewyong. Ha kan terik jong uneu benai ngila pelong ya ka we ka jingi khi apo East Jaintia Hill District. Ada ki hajar ngut ki pait ba kilami ban pensneu sya ka sarkar bang ngidon kam ni ki mining ki bayahap bat ka jingman jinglong jong ka kendeu ka siap ka jongi tangi kum ka JNC ka bayai budden ya kene ka sur ka jong pait ba ka baide bat ka kam dewyong namaru dewyong hiu dew jakpo hapo ka Jaintia Hills ka jongi ta ka jingi kran ka jongi ba di ba one kit ka long ka ba snowtenat ka long ka ba don jingkermen namar mai ila ay assuran yangi bakin sara ya kene kamat syadu syaka central government dan ila kran syai ya iba one kit ba hoi bangi phaiden syaka judgment jong ka Supreme Court ya dewyong kalau ong bangimla bantre ya dewyong claim daya ket kum ka MMDR Act dan ila ikran bat i halor ka paragraph 12A section B jong ka schedule kabakaran siya ila da lengba ka notification jong presiden jong kari India ngila ban exam na kino ki central law tingila ikran rubat i baka kalentihi yang i bangin light na ka MMDR Act kalong bangin exam naka ni ka ain kamta maka jingi debat ka trade dewyong ka jongi lada ka sarkar India ka don kamon kam don jing ika ban exam ya ka state ka jongi naka MMDR Act kamta maka bay debat utang bat dewyong debat ki we ki marpo kendeu fi ledangi pai syaka jing weng jong ka sarkar India ya ka artikel 370 jong ka Kashmir ta ledangi pai ru ya ka jing exam jong ka sarkar India yang i ka Meghalaya na ka CAA ta kani hi kapan i bakam dan jing kenya ka sarkar India bakan withdraw lene bakan exam yang i na ka MMDR Act ka bede barkat jing ti dewyong ka jongi po ka jela Meghalaya kenang makan long ka jing kan long ka jing suk ya ubaduk ubarangli namar dangiyat ya kene ka open cast mining don kami ki jaka ki bahak daki spa hektar hapo khamtam ngi kran specially hapo Jaintia Hills pun ki beri ki don ki jaka ki barit tolong kene ka 100 hektar kamlong sulensar kenya borok ki pait ba ta ke ka badan kam hang ne ngilong ka badan kong hingi don kam baka sarkar India kan exam kan yingi na kene ka MMDR ka baide baka kam dewyong pi kendiat ngaku ban phai se ka jing ong jong chief minister jong ka sarkar jela ga jong yu sar konrat sangma baka sarkar India baka shna ya ki an ke shna nak benta kari India ho kita ka de ka jing shisha hande ka jing ong jong upat benta baka sarkar India kamla ban ai ki an ki bakar pang nak benta ka jela Meghalaya namar yok baki we ki state ukin sepan kumju kene kalong ka ka bom don nongrim namar borok ki state kim don ya ka 6 schedule tengi po Meghalaya ngi don ya ka 6 schedule kaba penkesan yang ia kejinglong try ke jong ia ke kendeu ke siap ta kene hi kelong kata ke jingkhang ken yang ia bengin le ke sarkar India tangi ai ke jingi ro ya ke BJP ke bala kloy ban ke bala kular ban shimkhya ya kene kamat ngilai kran bat di sarwangkit lada kalong ke bala ba in yalamlang ya ki yangiru banikran bat ke sarkar India kenang ba kene kanum long sutang ke jingkwa jong ki political party namar kene hi ke de ke jingdawa jong ki pait ba jong ka jela Meghalaya hi borok kowe panakal yang jongi keseng ni kentat mardor ka jing statement ka jong CM
Namar kanihi ke jing kran jong CM kai lamba kala yo pait ba namar habaka don ke jing kermen belengin in penduk jing kermen ge yo pait ba. Tementangi ke jing khang hi yang ke long tang hapo ke Delhi haka sarkar India tangi ngi kermen scam baka sarkar BJP baka parti BJP na po Meghalaya kan simkia ya kene ke jing ke jong pait ba ojongi kena mangin yo amat yang sok jong ke jing job bakat ya ke artikel 370 dang la ban weng na po Kashmir. Lene ke sarkar India kan la ban exam yang ina ka CAA Citizenship Amendment akam dan jing ke lada ke sarkar India ka don kamon lene kata ka bingi angka political will.